Kubor nakaslem jong udongsan hima. Presiden ka United Democratic Party uba met ba lingdo habaya kren makinong tho kubor habaya de ba jingpan kre bansai kertong na rilom garo uloong ba ka sengkala sedang man penklan da ka balum lang ya baro kinong kershan shwa ban sedang ka jinglet pensyai pat ba ulaban paru ya ka jing snow scam ba ka seng kan sei ki kertong ki ba biang amtang na khasi ba jantia hendai na rilom garo ru kumju habaya de ba jingpan kre ikimat ban yakun election nakaliang uba met ba oleh thu ba ka jingpan kre nak banta kimat ba kinong rim jong ka seng banya chekipat ba kalaya chat chat menta ka seng kalapan jingmot nagi katu kat ni kinong yalam ki badon hapo ka seng kan shim kimat ba ki ai bat ban kan thop ka ban snai ka manifesto jong ka seng ulaban rap da ka ba ong ladang ngin chu thau mangi kala aban long ka ba biang henrei kamlong pura da ka jing ai jing mot lang ngin persyang ban penwandor ya ka manifesto bahkan la ban petlot ya ki egi ba menta ya ka ba minha ki sans nam balalen iklam la ban pen urlong Akabadi bat ka Garo Hills soban ong ba election campaign ngin patayay kata wat seniro ndrei ka egi bangilang le adom ta ka party organization takran ka party organization with like election campaign nginum la ya ka ban ya ka kalanti badai kumba ka de banong haki port election ya ka experience jungi haki por election ki bela dep baro ni semua baka dawa ini bangi di benong prepare na ka banta ka nek election ka banong ho nai February lagun kuno arjar kulai te yaman tahi ka preparation kadang ya cakma but ni don ka Jesus ka mana kalian ka party in say ka di ki bobe mo dia unde tan kasi jentia unde wat Garo Hills ni iba ka don ka jing dawa na kalian ka Garo Hills menta ya ka parti dupi bagade ban cakma ban bu iki candidate ki jong ka parti shati te kata kalong te ke ba te sem insa ladies for Garo Hills na ka banta ban snap chushu ya ka egi jong small jong ki bai ba ki no yalam ki leader jong ka Garo Hills ya menta ngim don AAVM ka People Alliance bat no dulu kumangidan ka last election ni don bat ka HSPDP aduk menta ingin persyahi bandon ke jenis setuju mot bat ka HSPDP lani kini mungkin political party ki badan mon joki ba di ngiran di setuju mot bat ni tende kum ka party il decide ibon bu ki candidate ki dum ka kum ka jin dawa jong ki pajba baka kum ka jin dawa jong ki no yalam ki leader jong ki konsulsi ki prepare di badan hakim ki non negosiat arrangement atau non prepol ni kasih arrangement yang tu bagi orang Swiss market SPP. Aduk menta kampat don kum kata apa dia. Te nginang ya kendu nginang ya kali nilai book nilai berat ini sebab perkat bat ki political party baka political party kepada HSPDP but ngin saya shim ya rai kalau orang pengen si kartu kan itu lada dan kam